Kublesibun pi paralok suggestion ngap nis ngobai pi hakan ka channel te hakan ka video ka bamenta ngan wan recipe ya kan ka way ne ka notice khwaidohkha ka ban salong ha une ubnai un banwan te ban se namar ngaladep ban pernah sipi ya kan ka notice ha ka way ka video ka baladep te tharai ka don ka jing thut hangne tai te phim sngau tho sai bha te suggestion nga ha ban kan ma byang epi yo le se kalong ka bok kana sip chong pi ha ka tai ka sngi te ha ka ba ka jing ai ya ki price ha ka tai ka sngi ro kalong ka ba internet bha ha ka ba uban kong un yo ado san lak uba ar lak uba lai shilak uba sao shilak uba san shilak uba handriu shilak uba hanyau shilak uba pra shilak uba kantai shilak uba shipho shilak uba khatwai shilak uba khat ar shilak uba khat lai shilak uba khat sao shilak uba khat san shilak uba khat riu san pho hajar uba khat hanyau ar pho hajar bat uba khat pra unyo ashpho hajar kini ki khat pra tali ki dei ki kadan ki ba ha bagi price te na lorang ta so dang yo so in saka consolation price ha ka te hi ka sngi ka longkum ne ka ubanang kong unyo sao hajar uba ar sao hajar uba lai sao hajar kumta ter kadon kumba hadu ar pho tali ha ka dor sao hajar marwe te na lorang ta te pilayo ihi ki price kilong ki ba hit ba ha ka te ka sngi te krem depan slam togin pai no sisindon ya kane ka notice da do basdang hado bandakut kalong ka ba kumno ki punya jaka bat hai kane ka jaka te krem depan slam togin sedang no sisindon khnang ba kan long ka jing mentoy ro ya pi ki ba pet ya kane ka video khnang ba phin la ban tip yo lese badon no pleng jong pi ki ba kwa ban ya simbata ha kane ka jingi ka khwai lengba ka jing yo i ya kane ka notice te ngakar pat epi ba pin sko ba ban ya share lem shaki paralok jong pi khnang ba maki ro kin yo jing tip lakba kane ka notice te lengba ka jing ya patip lem ko jong pi te to ka tangin pe no do pastang ya kane ka notice bat u ei ba purlong ya ka hakano ka jaka kacing ye ko khwaidohkha balapan yai da uma bichar dekhar bat utrai pung ka jaka hanong ngilum trep pung jong uma ibor mi pale west chaintia hill ka tarik on ban khwai ya ka haka khandai tarik nai bapra a thadar rabusan ka por dang pat kan long na do khandai sistem step kan kut hado ar sistem janmet ka dor tiket haka tai ka sngi kan long khatsan spa shirun wiang uwei ukhwai te pilayo ihi ki price kilong kumne kumbang aladep ban bata ya pi na do bastang kan ka video ngai pilas ngotho hi hakaba uban kong unyo sanlak uba ar lak uba lai shilak kumta ter te tongin pai no ado bandakut dia kan ka video kenang bangin ngotho sai ba halor kan ka kenton balapan yai ha ka te ka jingi ka khwaidohkha tenang ta na lor ki dohkha rim on the dohkha thamai sa khat ar quintal ha ka shitarik nai bapra ar sarakusan ha ka por chpo pajeman step on pan khwai sao tli ki pung ha ka tai ka sngi on de tiket na do ka pra tarik nai bapra ar sarakusan ha ka por pra pajeman step on sha ban bo jaka da usej ne ruang bat on ruang ya ki deng lane ki sej haden shikanta haden baladap de ya ki tiket ha ka tai ka sngi sisen baladap ki price ki rawon ki don hok ban thau jingkulmar sha ban de ne diket harod kapung ka jingjngai uwei na uwei urawon kan long khat sao inchi marwei an sim jing thau ya baro ki jai dohkha lai no ka ka silver cup dan ni ka kha hekle sha ban de jing de lai no tang ki tier khwai lane ki bam khwai ha ka te ka sngi ngin ai lat tang ya ki to ki basiu online but cash ngin ai booking ya ki kinong de tier khwai lane ki bam khwai ki dei ban de tang ha ka por ban step jong ka khandai tarik nai bapra ar da rabusan kata ha ka por khwai te ka bas ngot na so na lorang ta ka don ro ka lokiro ha ka tai ka sngi ha ka ba u first price unyo dak alto ke ten brand new
lani ukwa ban shimro da kepisa kumba lailak at pau hajar nang ta ubah ar lai pau hajar bat ubah lai shipau hajar kador jong kane ka tiket kan long lai spa tiket san spa a tiket te kan notice kala po siya kabakut ngangaj be pilas ngo tho sai bha ya kane kan notice bat la da pidon kano ka jing thut bat habaya dei bat ki price lani kino ki jing tip ki bapi kwa ban tip pila ban sim ya une unambar ba la don hatrai jong kinong peniai khwai ha katai ka sngi te ngakarpat ya kitoki paralok kumbang alaban biang ya pisa jisen habaya dei bat kalau kidro namar kane kalong ka jing mentoy nak banta jong pi bat di kamtam ya kitoro ki ba yo namar badon kum kini ki jait lokidro hakaba kipen khwai ha katai kasngi kan don ro kalokidro bat kan kin ailat ya uto ubajob ya kalokidro kumba shipau la nisan minit kumba ngalio i ha kato ka jingi ka khwaidohkha ha tuba tak khnang ya ka first prize lane ka second prize kidon ban sim henry ya ka third prize wat hado sansen kipen khalai ya ka jo ka prize henry omdon bawan sim tharai badon hi na pedeng jong pi lane ki ba wan ha ka to ka sngi ki la ya i dala ki jong ki khmat kumno kit pen iaid lane pen le ka ya ka lokit ro ha ka jing yo i hi jonga ka long ka ba khoj bha hado kata shong ha ka no sip jong ino pa ino i nong job ha ka tai ka sngi Andre om tang kata ngalapan iro ya pi ya ki video ha kato kasngi te kane kalong tang ka jing pen kan mau ya pi namar kamlong ka ba sep khnang ba pen the ya ka lokiro kamlong ka ba pen sep ya ka yo lese ka bok kana sep jong pi ha katai kasngi ro te tang kata ngakwa ban pen shay pi halor kane te kine pen kunno ya kane ka video te tang kata ku blessipon